Te akan ke video mentah ngan hikai pi komno ban sedang ya ki crochet basics stitch lane ki kijing tan ki ban sedang ya kano kajat jing tan. Te une udah uksai udah nomor basau te kumba pilai ban yu ihang ne ukam he. Bat une crochet nomor 1.9 mm. Tengah pendon kam khnang do une uksai ubakam reben bat une crochet hook ubakam he namar ba. Poro pitang sedang kam jinjar ban yo iye ki stitch ta kadang ngale khanang rune telada pidei ibadang persang wanam the di uksai uba dumrong lane uksai uba stang than pe uba kham rben te phin le kumne pe chim kumne bat kum tu phin yo gane basu yo no crochet hook jong phi tan yu tu bajrang sabat kum tu ya une ki khot u slip knot yu tu ki khot u slip knot ten da la dep kum tu pede shim yu nuk sai ban korkom bat yu nuk crochet hook ki don ki babat kum bat nanga kum ne ki don ki babat kum ne don ki babat kum tu kano kajing bat ka ba phis ngau tanat phila ban bat kum ta don rule ba de bi ban bat kum tu mo te kaneru ki don ki ba kalain kum ne bat don ki ba shubat be kum bat nanga la kajong pindala pe he video tutorial pinyo i sibun tli ki video ki ba kinong hikai thain crochet ki bat la kajong tenga ngabat kumni dapil dep sna slip knot pin sna chain pe chimi uksai kum to sapen yai lengba kane ka thleu pe te por phidang practice ai kane kan kham long loose pe pindio i tu ka loose simbiang pe phi inga sim kum no sim ukto pe kum to Yune ki ong uchain. Bansna ya ki crochet ngidon kamsha banang ya ki neki chain. Bantain crochet pe kumtu. Te poro pithain lada pithain unong basadang kat itu ijing hing jong ithleu. Shane sha pedeng ru ki neki chain jong phi ki de ban hing kumju. Lane ki akane ki khot ka tension mo haka ktin nongwe. Te Pimde ban ai uwei uba tight uwei uba loose dune uwei uba he bha kane ka chain but uwei uba kham rit pide ban yo kat ju khnang bak ting than jong pi kan wandur te kat badang practice umlele tamba suki skin da pila kham nang pe ka de ban wan lang kumne te pin thain kumne shim tuk sai pelait nang tu shim uksai pelait kumne pe kum tu te pansna chain tang kum ne ten da phila de byo yu chain kum ne kane phila ban than chubu da phikwa ban than jan sum ne jan ima floor e ru long ban than ne kine ki stitch kino ki jing than ru phila ban than ne kine ka stitch tang ba long phidon kam ban chain hadu phinda yo ya kata ka size ka pa phikwa aken ta ka daw no ban ta ne ban thau ya ka jing yar jok kane ka jan phidon kam ya u tu measuring tape la ne yo jing thau kumune te hangne tang ban pen ep pe katu te ngines dang swa dak bale ya u single crochet mo kane kalan te nak ban ta single crochet te yo una ulan banangkong ya kane ka ying banangkong kane kam de ka ying mo kane ka ying ya kane ka ying banangkong phin e ngin satre ha kane ka ying ka baar yo ne nong u chain banangkong hangne ngin pen long kum u turning chain nak ban ta u ne u single crochet te phin i to ko we pe kene bobot phila ban pasu kumne phila ban pasu kum to balada phila phiya la ban pan phai kumne sa sim tang no une ru da phila ban sim tang no une le ka jing than ka khuit ba ki khot u bak bump yo une ma bak bum jung ki chain jungi te hande ka badang persang mlele pe prong phi hine jaka balong kum than snyu prong to sim yuk sai ai bok jing jrong jong une u loop kine ki khot ki loop jung phi kin long ka ju une ba une ujrong une ulong kot u stitch jongi unum wandur te pe katu sa simbiang uksai saplat berartli une ude u single crochet banangkong jung phi phila sna u single crochet banangkong ta pidon kam phila pan ai stitch marker hangne te hangne kane ka de ka ying banangkong le ka yim khat du jong ka lain ka babut te ban penbut biang utu wei phila dep pe ha ne ka babut pe kene sna single crochet
pin prong biya hana buat pe kine ki balong nasai kumne prong shim yu uksai shim ksai biya pelai pio i nga klambat skep mun uksai nga ai lus nama da ice cam gune jinjar bantan hang ne ta kadang ai lus pe kum to pe umat ya uksai kat bamon nga shubat kum to ya une ki khot u single crochet stitch ma bat pin le kumne ha uwe po uwe u chain une ude u chain bakhat du jongi shwa bandon iti not hi shi line u single crochet la long ban pen buat chain iwe une u chain iwe ki khot u turning chain lene u chain u bapen rangkat ya kane bat kane ka stitch jongi dengan pen ia pi ya ki stitch pada menta kine ki balong thliu hapadang kine kitu kide ki stitch jongi mut maha kane ka line menta ngin prung ya u crochet jongi ha kitu ki stitch ipladap chain iwe pe ha kane ketuk benengkong prung hang to shim biang uksai sa pelai pe kene bobot ru prung shim pelai prung shim pelai bat ngin le tangkum ne nak banta u single crochet te bat nda mit hilayat kumne hakilan dai layat bunlan te u single crochet bakhat do ngi de ban sna hang ne tu bapen ingai phi mentan porba ngile ekene hang ne pe hang ne kumtu te ban pen buat biang chain iwe biang ngan pen ia phi mta sa chisien chain iwe su hang tu shim ksai sashna single crochet pat phila ban than kumne hadu phinda yo ya ka jing thau lene ya ka size ka jing jrong ka jing longkot ba phikwa ya kituki jing than jum phi ban long te bukhadu unlong biang hang ne pe bukhadu ude hang ne une ude tu u chain iwe bingi chain mene to tu chain de u yeng te une ude wing jungi tang hang tu pe kom tu kindang kedor kine menubas dang khandiat khansoj mlilei namar padang praktis kum tu